Ka kubor babha ka wan shapi hagani kapor. Ngan kren shapang ka Khristmas badai ban rakhe. Ya ka jingkayo Jisu la ya tulpa haga sam hagi nong tulpa. Badru kala jelong habagi pule na gospel Matthews, gospel yo Lucas. Bayaw Jisu lakha. Bad kumta lawan ra daki angel ban yotu wa daki nong up lang brat shalom. Bayaw Jisu lakha badaki jinkmen bakraw. Baga jintmu jong ke jinkmen joki angel kalong baga jinkermen ka wan paipat syaga pertai. Ka jinkmen ka ba kongsan ya ka ba ublay ulapa leng baki angel ban yotu syagi nong up lang brat. But syagi daki briu ki badon hagatu ke jaka syaki Rustart na mingi kalong ba yaw ni lakha kumusim lakha yu ba long uling do lakha yu ba unlong unong penim jong ka pertai but the mar ba lakha yu Jisu ka jinkmen jong ki angel ka jinkmen jong ka peneng ka jinkermen jong ka pertai kalau wan paipat syaka de komta la airu ka kertengi u Jisu ba un peniem ki briu na ki pop jonki. Barkani ka day katong jong ka Christmas. Na made ka daw in pen benai ka jingkayo Jisu. Siya ka pertay bat bakin tip ba ka don ka jing peniem leng ba ka jingkayo Jisu. Don kam ban rakhe ka Christmas ka rukom ka baday. Da ka jia lap yo Jisu kaleng ki kendong ki lat bat ki snong baro ki kendong kan surat jong ka pertai ba yo Jisu la kha ban pen im ya ka pertai pen kan mau ya pen kan mau kham tam hai kini ki por ki ba ka jingmut ki berkat jong ki briu ka pliwang kalong kom ka kendo ka ba la pen kre yo sembai kom ta la pi bet yo sembai hagata ka por ka kendo ka la ban pen se so yo sembai kani ka ayom ka ba ki briu ki ken mau burom yo Jisu made ka daw ki dan kam ni ka jialap ka ba jur ka jia slok ka jing kren bat ru ka jing ya thu se ka pertai ba yo Jisu lakha wala don ki bo ong ba Jisu chom lakha ka arpu santrek yim dan kam ban rakhe Christmas wala dala don ki ba pen snow thu leng ba ki kot leng kadop leng ba ki jingalap leng ba ki jinghikai syapang kata kabom day ke ski kam day ke tarik pen ban ngo ong yepi lakalong hakanunu kurukam ya ka jingkayo Jisu day ban pen bana bat kani ka kabu ka ba kodor ba ka ba krawe tong in ya tu she ka pertai ba yo Jisu lakha ka Christmas don kam ban rakhe ka Christmas don kam ba ki bangai kin skautu ki bom ngai kin tip ya ka jintmu ba kongsan jongka baga tagalong ba ublay uwan ban penim ya ka pertai. Way po way uday ban priang yo Jisu ka donut. Katagari ka kubor Christmas. Om tanggata u Kristan uday ban bunkam ban pen itu yo Jisu sheki way. Bakin priang ya u Jisu ka donut. Kajongki kamtam hagani ka por baga donut ki briu ki perkat badru ki yosngo syapang u Jisu jong ka Bible ka ongru ya lap abadai por bat bom day por om day tanghaw nung panay Christmas and rayman ka por hab ya lap ki jirwai bat yaro ka day ban don ban pen kraw yo Jisu tang bangi day ban le da ka ba pediang yo Jisu ha ka donut wat nom shi yo wish happy Christmas la ne Christ is born la da umpat yo la da ka donut jongi tampat long ka Christmas ka basuk da baru ta uba pediang yo Jisu ya ka jingsuk u ai hengi om kumba ka pertai ka ai ka kubor jong ka jing i jing sebun jing bha day ban yalap bat ban le daga kamru lada donlat
ke jing wer jing khot iki paralok sheki ying ki sem ke dei ban long rengkat ka kubor jo ke jing penem ke jing palai lut ke jing map bat ke jing pediang yau jisu om dei tang ka bam ke di sngoba om tang kata ki jan ki nep ki wangi tit ki riam ni bet ki skotenat aga ba komu ne ubnai ne ka por and they token ye they duru bat ka gospel u Jesus Christ da ka bangi pen pong i pen kup yo briu ba shepo briu ba tamai da ka jingkala ba mot da ka jingem ba tamai da ka jing kucing mot ka ba tamai ban bot yo Jesus la da ngilai shun paralok tungin ya ma ladang ilay long kibalad long nong shun to ya kala paralong no lada don kanu ka jing ya le persha le ne ke jing bom ngai ne ke jing bom skau tu tongin ngai tongin skau tu in priang yau jisu kindiat ka tu kat ni ki jing rakhe shabar na ka Christmas ki bala penlong ya ka Christmas bakan yo i ke jing kento kan yo i ke jing hikai babakla kan yo i ke jing yo i ke babakla kan yo i ke nam ke babakla bat ka bala penlong ban pen bakla ru wat i ke jing ngai yo jisu na mar kar kom rakhe ke Christmas kala long shabar na ke Christmas bashisha yo i ki pakan lani kita ki hidden lani kita ki nong maneblay tao ki ju maneblay hakiding jerngam ki ai jingknya ki the ki jing ai ngudi bar ki wei kat kum Ezekiel arpo le nong khot ba arpo pra laring dur hakini ki ski menta how Christmas tree jong kata ka jing rakhe Christmas ka ba om like kumbalong puja nar kit khar ban bu ya ka slakai hakikit aki dukan blenar ban buru ya ki Christmas tree bat ki wei ki decoration ban palang yau jisu bachisha sya ki decoration ki balong tanggarong pong bat ka ba penlong pen ban kum ke jing mane blai tao ngiyoi ki klur saudong lene sandong kini ki lami ki dei ki jing mane blai jo molok tau blai molok uneu blai molok udeu blai jo kinong kanan udeu blai ding ubalaju penyat ye ki kunlung hagading ban yu knyaru de ki kunlung shau neu blai ne deu blai jo kinong kanan udeu blai tau udeu blai kluru bat udeu blai ding blai klur kadai ka jinget jo kinong mane blai tau wada du kini gisngi pio i ke jinget klur ke jinget bekti ke jinget agitarik agibenai ki don kini ki jinget ki bau ne ublay molok unong ublay tau bagi nong mane blay tau ki bla mani blay yau molok ki la leburom yo u dagading badau klur bad dagata ka temple jo molok la jura ban pendan brom ye u kom tau blai tau kini ke jingat kala yo rung hagapor Christmas balawa hagi ying mane bar ki ying shong briu da ki klur ki babun rong ki light ki saudong la ne ki sandong klur ke jing pendan kam ye ki ding kum ka bombati ki light ki decoration bantang bombati how cake sika but kit dem haki sensor jong ke jing mane blai tau len baptisma len ki ya ka kentang ya kanila le de ki kun jong aran kila yap na maria ka dingkala la penrunga ka temple jong blai wang wat wadra iki dingkala bun bah habangi le ski kai ki kun ki jubu de kita ki bombati pila ju kalia la de balai pi bu bombati ne gene goan haba pli ki institution la ne ki no ki jintai la ju thang de gading pila ju perkat na gene kami balai kalong pila ju ki bru ki thang bombati ki thang ding haki ying mane haki temple pila ju perkat na ki ne kimi
Paro kami na kinong mane blay tao. Paro kami na kita ki mane ki blay tao ki blay ksut. Bat kita ki ksuding, kita ki ksut klur. Bat kita ki blading ki blay klur. Ki bala penlong wat yaw banget ba unam skautu ini ke jing shisha penban kila le ke jing bakla hakmat jo blay. Hang neng yo i Bible ke yutu ye ke ni. Ba Amos lailenong arpun riu bat arpun nyo. Bat ke kam jika apostle nyo lenong adu sau pulai. Kani kala krenshai. Bat ke Leviticus si paulenong kat baneng kong du katway. Laya tu ang ni sepang kiding kala. Lani kata ke strange fire. Kabau nadap baru abihu. Ki kunjo aran ki lendo. Kila le ikani ba kila yapno hagata kajing kenya joblay. Nama kilawan ra ikading kala hakmat joblay. Pila ju kali balay. Pibu bambati ki cake bati. Balay ba pibu klur. Balay pi hap smai ikading. Haba pi bambap tisma. Lani ki wei ki ba pinya nujor. Bagata ka jing kenya. Bagata ka jing mani. Anam dan ka bakum kani ka bau blay. Umla syu ban sya. Ya ka ba. Lapan yap no iki lingdo. Kat ba kedang kenya da ka ding kala. Hakmat jo troy. Ka ba. Ublay uklem hukum yaki ban le. Kading no try kala wan ba kala bamdu yaki hanta. Niyo iya ka porjo anane sapira. Kila lei ka pop ba da khmat u Petrus kila yapno. Ombaro bo briu ni yap lut kat bale igani. Enrei ka jinglong men sim. Ka jing pli ki ksuit ha ka jakamani ba da ki ying. Ka jing pliru ya keta ka jing ksuit nget blay tau. Hagi balang, hagi ying kisem, hagi Kristan, kala yorung. Padai kini kabla penlong, ya u Jisu, ba un skosi, lani ba kajing yap u Jisu, bat kajing kai u Jisu kala pen sma utung de ki jingle bomday. Ki paken, ki nong ki breu ki ba mane blay tag bom tip yo Jisu, ki peitu. Ya kena ke jingle juang kita ke nong rakhe Khristmas. Kabala penlong ya ke jingle ran. Bat kabala pendu no ya kata ke kerteng u Jisu. Okay Christmas. What kind okay Christmas? New so Christmas. Namar omla bat pen yim ya ke jing bam ne ki so ne ki no ki jing tau. Bat ke Christmas. U Santa Claus. Udai ke dur bala mudur. Bat bala penskau tu bakla. Syapang u Jisu. Baru Santa Claus. Haba ki priu ki pet u Santa Claus. Kidang ong ba u niru uday u blay jogi Kristan. Namar. Kajing pen itu de ki dur blay tau. De ki dur priu. De ki dur jogi mrat. De ki dur jong ki jing bam jing di. De ki dur jong ki sok ding. De ki dur jong ki ding. Haga jaka Christmas. Kadai ke jing len blay. Kadai ke jing pen sngau si yo blay. Kadai ke jing tau iki lat ke lenti. Yaka bandu no ika reality len ika origin jong ke Christmas. Kamtam yaki ba omday ki Kristan. Ki sngau tu bakla. Haba kiyo kini ki eke. Da kabale kum ni kinong. Uneu blay Kristan. But onom light ru kumbalong. Ki weipat ki jaitnyam ki ba shna blay tau. But ki ba penitu siya ka pertay. Uneu blay jongki. But ay kerteng ru ita ki blay. Wat top iki kunlong ni kena. Bau Santa Claus. Wan rakif yaki haka meet Christmas. Namar yo ki du no ika jing shania yaw blay. Ka jing ya shat pertay. Ka jing ya di kiat ya bam ya di. Le kamen haga kam saitan. Jing ya di kiat di beer. But ka jing ya shat rock. But kita ki party haga kerteng ke Christmas. Kadai ka jing pencampur rom ya kerteng u Jisu. Le ne ka jing rakhe baklai ke Christmas.
Haka jakaba oka jing pen im Jisu wan ban pen im. Christmas mut ke Jisu wan ban pen im syaga pertai. Ben ban setan wile ban penyap i dagi briu. Ki badan ki skor badan ki kemat kemio snow ban kemio i. Bargani kan long ke jing bishar ke bakrau. Kasorkan ka ba matla ki kemat bakan jam mensim. Kapen snow tenat ia kan nongba. Haga por Christmas baru senam temai. Daki jirwai pertai. Daki jirwai setan. Jirwai kerkat. Jirwai kiba penjabo ba penja khalia. Ban pen ngam ye ki kon samla haga di kabam. Kaya syok ya dat. Ban ke jingle brai ba kenjado. Hadu ban pen ngam sendan tiao. Ya ka imlang salang. Syaka tway jong ka jingjot. Haka jaka ban yo ya ke jing pha. Ye ju yo snow ye ke jing yap accident ba ke jing chia ba snow si haka meet Christmas but New Year. Ka ba snow pang nut na mar la penon kam ba klai ki te ki ski haka jaka ban pen im. Ka pen yap sendan kha. Ka jing don ye ke dur blai kunlung Jisu. Ki dur kunlung bala mudur yo Jisu. Kalong kum u Judas Bado yau Jisu kat baka donut pat kapen jaburam yau Jisu. Kejing sna sem dara bat bu ika dur kunlung Jisu. Bala ring dur ban pen sengutu bakla syafang Jisu badai biang. Lakha ulayap baulami pat. Umlong syu kunlung. Udon don syu ading pna. Bat dan syu ajing tep. Ula mipat kumun nong jok. Ubalong ublay. Kinu ki dur bagi jingle bagi jirake. Kiba divert no. Kiba ya lam no. Now Jisu ba shisha. Kidai ki play tau. Kiba ngim day. Ban priang ban penrung ya kani ha ying. Ni ha balang. Ni ha ke jingle jungi. Henry ban rakhe o Jisu. Nakabenta kani ka Christmas. Ban pen benasya ka pertai. Ban pen longi ka jiaseng. Ban yatu siki kun ki kti. Ban pen kan mau ki jing kayo Jisu. Dan kam ban le. Omday ban sngap jar. Namar ka jing sngau persya. Ya ka tay ka sngi. Ka khanglat no iya kani ban rakhe. Kalong kum ka jing len blehi. Leni ka jing sngau persya. Ya kata ban le. Tungin rakhe ke Christmas. Haga lenti badai. Bat bapenan berom yau Jisu. Bat ka bapen im ya ki waipat. Ai ba ka jingsuk yong ke Christmas. Kan wan na pi. Ka jingsuk aka ying ke sem. Lada don. Kanu ka badai ban ya maap tu ya maap. Ban ya suk tu ya suk. Lada don kanu ka bangin ya long. Paralok tungin ya long paralok haga jing hok abaga jing kuat. Lada dan kanu kabangimpat pediang yau Jisu tungin pediang. Dogi bangimpat syom lemat tungin mat. In kot yau Jisu aga donut. In rakhe yau Jisu. Ai baga jing suk jong ke Christmas. Ai bau Emmanuel. Ai bau sim jong ke jing suk. Ai baga jing kerku jong u Jisu Christ. Kan yo rung haga ying aga donut aga balang. But I peak baro. Komta to ai baka Christmas. Kan long ka basuk yapi. Amen.